Ngi la trei ïa kane ka kam la kumba 13 snem ei ei mynta. Bad ka average turnover jong ngi ka la long kumba 35 lak ei ei. Ngi la pynïar ïa ka rukom treikam jong ngi lyngba ki services kiba ngi ai ki tourist. Ym tang ha ka sor bad ngi la ïaid sha ki nongkyndong bapher bapher ruh. Man la u snem ngi la nang ïa kiew bad ngi la nang kwah ban pynheh shuh shuh ïa kane ka kam kaba ngi trei. Ngi la sdang ïa ka Little Sunshine Boutique and Nursery ha u snem 2021. Bad ha ka por ba ngi sdang ngi khlem don kano kano ka jingbei pisa kaba heh. Ngi don tang ïa ka jingmut, ka jingthrang bad ka jingthmu ban pynurlong ïa kane ka kam. Mynta ngi la shna ïa kaei kaei kaba skhem. Ngi don ki customer kiba wan na ka por sha ka por. Ka kynhun trei kaba khlaiñ bad ruh ngi la nang kiew na uwei u snem sha uwei pat. Ka thong ka yong i naduh ba sdang, to kwah i u pynheh i ïa kane ka kam ka yong i sha kiwei wan ki jylla. Da dep shna i ïa ka jingsdang, kata wan em kam i ïoh pynku shuh shuh i ïa kane ka khih ka yong i sha ki ïaw kawa thymme, bad leh ïoh u pynbha i ïa kane ka sap kawa da em lypa i. Neite wan ïoh u ïoh i u pynskhem ïa ka nongrim ïa kane ka kam kawa da dep seng i. Kwah i leh u shna bad ïoh u e kam i leh ïa kiwei. Ïoh u pynem kam i ïa kine ki bor technology kiwa ïoh u pynbha shuh shuh ïa ka kam ka yong i. Kwah i u shna ki na Meghalaya kiwa ïoh u ïeng skhem sha kylleng kylleng ka thai. Haba phi la dep ban seng bad pynïeng nongrim ïa ka kam, ka sienjam kaba bud ka long kumno ba phin pynheh pynsan ryngkat ka jingïarap kaba biang. Ka Meghapreneur ka dei ka rynsan, ym tang ba ka dei ka jingïakop, hynrei ka dei ka rynsan kaba ailad ïa phi ba phin ïakynduh ïa ki briew bapher bapher bad ba phin ïoh ka jingïarap kaba kham bniah kumno ban kyntiew ïa ki kam ki jam jong phi. Ka Meghapreneur Startup Challenge ka dei ka jingïakop ban wad ïa ki san tylli ki kam ba la sdang da lade ban mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha ka Grand Pitching Segment jong ka Meghapreneur Expo 2025. Ka dei ka kabu kaba kyrpang ban pynpaw pyrthei ïa ki kam kiba ki la sdang, ban kynduh bad ïakren bad ïa ki investors lane ki nongbei pisa bad ban nang kyntiew shuh shuh ïa ki kam ki jong ki. Lada phi kwah ban ïashim bynta ha kane, phi dei ban dei ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, phi dei ban dei ruh ki nong India kiba la palat ïa ka 18 snem shaneng, phi dei ban dei kita ki registered private limited companies, lane phi dei ban long kiba kloi ban register. Phi hap ban pyni ba ka turnover jong phi ka la cross ïa ka 35 lak shaneng, lane phi hap ban pyni ba phi don ïa ka bor ban ïoh ïa kane. Dei ban don ïa ka kam lane ka tiar ba lah ban pyndonkam, ïa ka team kaba skhem, ïa ka jingïohnong na uwei u snem sha uwei, dei ban ai kam ai jam ïa kiwei, dei ban don ka jingshna ba thymmai ha ki tiar lane ki kam ki jong phi, phi dei ban long kiba kloi ban pyndonkam ïa ka technology. Yn ym pdiang ïa kino kino ki kam kiba ïadei bad ka kam khaïi lane kiba trei shi ïing. Kane ka dei na bynta ki nongseng kam seng jam da lade. Na kylleng ka jylla Meghalaya, yn jied ïa 25 ngut ki nongseng kam ban pitch ha ka round kaban wan. Bad na kine, san ngut kin ïoh ïa ka lad ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka Meghapreneur Expo 2025. Ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, mynta ngin tei ryngkat bad ka jingkyrshan, ngin kyntiew ïa ka jylla Meghalaya.